Ka design ki riam ya tho ba ya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Hamaulai Moro, Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Nakimat-kimat mentah kejan mian tung ini pai. Syakimat khubor nakaleng ke jela. Menteri Rangba Barim jong jela Meghalaya Salseng si Marak ulaklat no hak steps ni thok ding ka khat riu tarik unailar arajar arsa Salseng Marak udai Menteri Rangba bahan riu jong jela Meghalaya bala shimti kumu Menteri Rangba nadu ka khat khandai tarik urumpang khat khandai spa khandai pulai hadu ka shipho tarik ulber khat khandai spa khandai pufra Salseng udairu unong yalam ubala yaine slemba hakaseng Congress but ubala mikmat kumu MLA jongka resubel para constituency la bon snem ulaklan no hakarta ba prapulai snem Menteri Rangba kejela Konrad K Sangma ulapan pau ke jing ngulem ya ke yeng kesem jong Salseng lengba ke jing tho hagaran san jong social media ka Hills Farmers Union Umling Block Bala lam khmat dau President Samla Savington Makri rengkat ke jing senran lang jong General Secretary ke HFU Sengkemi uba Alphon Berth Carson Teo haka khan riu tarik unailar arjar arpsau kila lek bania kendo ya kinong rep jong snong Umlado Riboy District ban IT dakiten rai ding so kajing lek jong ki nong elam ke Hills Farmers Union syakane ke snong Kalong hadin ke jing yoi hakilat patai kubor ya ke jing syak penjulor ki jing tung jing tep jong ki nong rep hagi nong trei jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kayeng kesem jong usamla pai bor paliar haga kan riu tarik unailar arjar arfsau kala mi syakmat ban pensyai pai ba ya ke jing syak tombor hagi pai bor kapala jah jan miet khat sau tarik unailar arjar arfsau. Usamla paibor paliar ulai itu baka jing siat penting dah kesulai kalong hadian bagi pait bor gila tur ban tombor ya ka yeng kesem dah ka berengem berset ban peniap bat ban di snam nalor kata gila lon mau ya ka yeng bat persyang ru ban penpra ya ka jingkang bakin rung syapo kum bagila berengem ukpa jong samla paibor naga jingthia pang ula khi ban pen pthei da ka suloi khnang ban ya dai ka yeng ka sem naga no jingja basongsi da ka jingwan poi jogi pulet lala ban ai jingya da ya ka yeng ka sem na ka jingsha thombor hagi pait bor Ka Joint Action Committee jongka Stone Crusher Owner but Stone Quarry Owner Worker Association East Khasi Hills District kilapan pau ba kim persya ya ke sarkar jela halor ke jingkhang ti mau bat ti siap halor ke jing bagi pait ba kia kendu na ke jing syak khang ban ti mau na kaliang jongka association kalapan tip pait ba bahkan sa penlong da ke jing yalang haga khat khandai tarik unailar arajar arpsau halat nongkrem bania kren halor ke jing syak khang ki par mau bat ki par siap Arngut kirang ba akila doe yala ke jong ke jing im na ke jingja accident haga khat san tarik unailar arajar arpsau haga snong lajjem East Khasi Hills District. Hadin ke jingeta kho apdeng kawai ke skuti kabadon yu number ML Not San R South San New Kendai bat ketrok kabadon yu number ML Not San AB San Pra Lai. Ya ke bala khlat no la tip kerteng kum u Stevenson Lentong ubala Laipu Presnem kerta ubasa hanung temai dumdum but u John Marwin ubala Southern Rius nem kerta ubasa hajayau Sunny Hills Shillong. Kakon New Trap National Awakening Movement State Youth Wing kala penrem jur ya ke jing penjelan jongka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam daga National People's Party ya ke samoi trekam jongki Autonomous District Council wat hadin baka samoi trekam ke jongki kalakut nadu ubnai rempang arajar arpusa Presiden juga parti uba Thomas Pasa haka jinge keren bat kilat patai kubor haka kan riu tarik unailar arajar arpusau ula ong bahaka ni kari sensyar pait ba ka sorkar kadai dau pait ba jong upait ba bat nagabenta upait ba
Nrei ke jing penjalan jong ke sarkar MDA ya ke samoi terekam jong ki Autonomous District Council kapau baki MDC bamenta gidei daka MDA jong ke MDA bat naga benta ke MDA. Menteri Rangba Agat Jela Konrad Kongkal Sangma ulah kular hakmat ka kenhun bayalam dau MLA jong ke Mauhati constituency uba Charles Marnga ban ai Community and Rural Development Block ya ke Mauhati kenang ban penyajan ya ke jing terekam jong ke sarkar syagi pajba ki badan syagi jaka bakam kendong. Hagani ke jing ya kendo ya Menteri Rangba haging sa jong haka kan riu tarik unailar arajar arpsau uba Charles Marnga ulah ai tiru ya ke dorkas hau Menteri Rangba ban pensngau ya ki mat jing dawa badan kam hakmat jong ke Mauhati constituency. Ka tamasa Yakob Khwai bat ke jing ya thong khalai nosep harut ke surok ba National Highway 44E kabalalong ha jingking shwer bat ham maulangren. Hagasngi rakhi ke jing yok lai lot ke ba nyo pu prasnem jonggari India kalawan ra penban ni ke jing ja bas ngusi ha ke ba laingut ki priu gilaman saw na ke jing kawang mau jengki riu shim kabu. Nalor kata kani ke jing Yakob kala pensertop ru wat ya ki pai ba nong lek nong wan ki ba yai leng ba kani ke surok khamtam ya ki ba pang basyutom namar ke jing penyeng kali ha baro arliang surok bat kumjo ru namar ke jing ya kani yai ha pedeng ki kali ke bawan na neng bat narum kajing dheng kali ke bajurtam ha Eastern West Khasi Hills District habadon kajing Yakob Khwai bat kajing penyakob kalai nosep kala sedang naduk kapor khat arbaji shiteng sngi haduk prashiteng menmit hagapor menmit layo i baka jing dheng kali ke bakamjur kala por naduk kenshi shaduk DC office jongka Eastern West Khasi Hills District. Namar ke jing le menti jong ke sarkar Jela ya ke jing dawaban penduk no ya ke personal interview ka kon New Trap National Awakening Movement haka kan riu tarik unailar arajar arpusau kala penbenaban penlong da ke jing yeshong kelain mengor Hamadan Malki Shalong. Presiden Kaknam State Youth Wing uba Thomas Pasa ula pentip bagi sarkar India bat arflai teli ki jelah po kari India kila penduk no ya ka personal interview ban kangla ya ka jingtung kam sop halor kani uba Thomas ula kentu ya ki kme ki pa jong ki khon samla ki balalet syaki personal interview bakin ya wan lang syakani ke jingi syong kelain mengor ban pen klain ya ka jing dawa. Kakenhun brass band jong ka Auxilium Higher Secondary School Shillong kalalong kakenhun put batem kepala penyiap bi ya ki kenrem kelendan ki bala sakhi ha ka jingraki ya ka sngi lailut ke bah nyu pu prasnem jogari India ka balalong Hamadan Polo Shillong ha ka kharsan tarik unailar arajar arpusau namar ka jing tibit bat ka jing penyiap bi jong kani ka brass band. Menteri Rangba Jelau Konrad K. Sangmau lapen bena ban aikus nam dak kesong pisa kabasan lak tengka. Ka Bethany Hospital la syai kesngi ka khan nyu tarik unailar arajar arpsau kan khang kerdep ya ka outpatient department ka badon ha Shillong hanong po homes ning bat ha barnihat kum ka jingis nok tilang bat ka kenhun ki doctor bat ki nurse ha ka bayadei bat ka jingja badang shen ha Kolkata. Ya kani ka rai la shim da ka Indian Medical Association kum ka jingya telilang na ka benta ka jingsngan jong ki doctor. Unong aiktin jong Bethany Hospital u Dr. Kentiu Langsan Mit ulayatu bahaka hospital jong Bethany ke badon Shillong bat hanong po on sa penlong ru ya jingthang bommeti hakapon riu beji janmit chuju ulayatu baka jingkhang kerdep shisngi kan long bai tik tang ya ka outpatient department kat ba ka emergency services kin tre comeback kumbajulong manlakasni. Presiden jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala. Haga kan riu tarik unailar arjar arpsa ula berngem ban le dak bating ya ki MLA ki bertemu ban pet no na keseng Congress bat ban le peniaso bat ki way pat ki party. Haga jing ilang kepala long ha Congress Bhavan ki nong yalam ka party ki lapan pau ya ke jing smokia halor ka khubor hamsaya baki laingut na ki MLA jo ka Congress ki latmu ban lek peniaso bat ka National People's Party.
Ubak pala ulaya tu, bau MLA jangka Kongres na Sning Dr. Celestine Lingdo ulah pla bakala don shisha ka jingkro jangka NPP yaki MLA ka Kongres nrai haduk mentah Kim Patla Satya ban Shim yakarai. Shushu ubak pala ulah kentu ya lagi jongki MLA ba Kim Day ban ngat haga jingriam balapan up shrip daga NPP bat kena ru baka jingtmu jongka NPP bat ke BJP kalong tang ban pentron baik ya ka Kongres ham Meghalaya. Mentah tong ini pai pat syakimat kubor na kelengkari. Ka Election Commission of India kalau benar ban pelong ya ke election jangka yang dorbar tau ain ha ke jela Haryana bat ha ke jela Jammu and Kashmir. Kani gandai ke sin ke banengkong ban pelong ya ke election hadian bala pendam no ya ke jing ai kerdan kerpang ya ke Jammu and Kashmir. Ka Sarkar Telangana kalau penmi dah ka hukum ke babata ya ki officer Sarkar bakin penlong ya ke jingle buram khaddo ya ke met jong Ram Narayan Agarwal ya ubala nyau kumukpa jong Namding Agni Hagari u Agarwal ulaklat no hagasngi palai hadin ke jingpang kapala Slemha ya ke jingle ni am khaddo an sapelong ha Maha Parastan ha Jubilee Hills Hyderabad hagasngi sajan ka khat new tarik unailar arajar arpsau khat laingut ginong tong dok ha ki balasya kem ha ki sipai duriau jong Sri Lanka halor ke jingkeno bakila tong dok ha nauput usam jong Sri Lanka kila lai jamin bat yolat ban wan paino shalayeng ha ka khan riu tarik unailar arajar arpsau hadien khat news ni bakila syaset along. Kini ki khat laingut kinong tong dok ha mentah kidang don halenti wan pai da ka jingshim kia jong ka Sarkar India. Ki pulit ka Kolkata ha ka shipo tarik unailar arajar arpsau kila kemno ya wei runar badon kti ha ka jingle beejat bat penyiap dusman ya ka wei ka doktor badang puli postgraduate bat ka badang don ha pedeng ka jingsha hikai pentebet ha ka wei ka hospital. Ka Menteri Rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kala smai ban dawa badai ban a jingpen sitam da ka penyiap yau nongle kambeman ubadon kti ha ka ni ka jingja. Kani ke jingpen bena jong ka Menteri Rangba kalong hadian bagi pulit ki kem yau ni urunar bat yo jingbet na ka kashari ban set along khat sausngi nak benta ban penlong ya ke jingtokin. Kajing ya kan at kebajur kalaki ha ka thain Madhuban jong ka nongba Udaipur ha ka jala Rajasthan ha ka singi thoding hadien ba wei samla pule kelas 10 ulah syak dung tari ha wei pat uparakhna ba pule lang ha ka wei ke skol bala penyai da ka Sarkar. Yau ni khna bodon khti ha ka ni ka jingja lakemno daki pulet. Tang hadin kat tu kani kenta jong kani ke jingja ki shitniam jong kani am Hindu kila yalum pat ba ha Madhuban bat wiang ding ya ki lightly ki kali bala peniang harut surok bat kawang mauru napang hasurok. Mentah ngini pa Aisyah kimat kubor na keleng ke pertai. U AFM Khalid Hussain u advisor jong religious affairs ha ka Sarkar bersipor jong Bangladesh ulama ham ban le rak bateng persya ya ki runar ki bahirtma ya ki red pat bar ki penjulor ya ki jaka mani blai hakini ki kindia teo bala let no ha ka jing ki ka bajur ha ka Bangladesh. Hussain laong bagari Bangladesh kadai ka ba ailat ya ka jing mani blai light load bat ka badang kwa ban penek pensanru ya ka ni ka jing mani blai light load. High Commissioner for Human Rights jong ka United Nations Volker Turk ula kentu badai ban sange no mardor ya ka jing siat ha Gaza Strip hadin baka jingyap jong ki Palestine kala kiyo mentasya ka saupo hajar ngut la ongga kubor nagi bor badai khmi jong ka tanat ka koit ka khia ha Gaza bad ya thoru ba khandai puar hajar saus pa iwe ngut ki weipat kila men saujur hadu baka sngi baki lekno Hamas kila herthma ya ka Israel ha ka nyu tarik risau arajar arpulai. Ka pae thong than Shinawatra kabadang live news nem karta kabadai ka khon kentai jong Menteri Rangba Barem u Thaksin Shinawatra kala syajit kum ka Menteri Rangba Patmai jong kari Thailand.
Ka pai thong than kan sa shimti yakani ka kardan na usreta tibasin ubala sha weng no ha ka office jong ka constitutional court ha ka singi balang namar ka jingpen khen ka bayadei bat ka jingtung ya ki menteri sarkar ki bala don dak sniu kumbasan pusawngot ki brio ki layap nakadaw ka jing slay hadin ka jing yai ter jong labba ubajur ha northern province jong ka tibesti ulabba ubajur ula ter nado ka sni tho ding ula punjulor yak babon kieng la ya tho ulat ka tibesti province u Muhammad Tochi Chidi hagani ka jingja palat sanpo jarngut ki brio kila kala petwer na ka jing slay hagani ka province u chief advisor jong ka sarkar ba Shipor ha Bangladesh u Muhammad Yunus hakasin ka banengkong ulaya kren da ka telefon bat menteri rangbado kari India u Narendra Modi hadin baka menteri rangbado barim jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kala her shukino ha ka santare ku nailar arajar arpsau u Modi ulapan bena paj ba ha ka rensan X da ka bathok kumni layok diang ya ka jing telefon na u Profesor Muhammad Yunus. Layak keren halor ke jingja hari Bangladesh bat layai ban ya ka jing kersan jong kari India ya ka jing sensyar pajba kasuk kesan bat ka jing ya caprang jong kari Bangladesh. Ulah kular ban yada ban a jing syan ya ki Hindu bat ya ki red paj ki basa ha Bangladesh. U Secretary General jong United Nations u Antonio Guterres ulakan tu badai ban khang no ya ka jingle test nuclear na ka benta ka jingba haba pen pau hau kerwa ban rakhi ya ka International Day Against Nuclear Tests ka baju rakhi manla usnem ha ka arp kundai tarik unailar u Guterres ulaong balajan palat prapo snem palat arhajar sin la le ya ka nuclear test hagi henriu pau teli jaka hakal lengka pertai ka bala penjulor ka jingbom la ban penon kamsyu ya ka khendau ka siap dagi pai ba bar ka penmi ru ya ka jingpang ba harukom hagi brio kajing ya keren sengek ya siat kabala long ha Qatar kan salong ka weipat ka sen jam ka ban penkut no ya kajing ya kan an ka badang yai beteng ha Gaza Strip la ong uhe ka sarkar Palestine u Jibril Raju ubadai u Secretary General ka Central Committee jong ka Palestinian National Liberation Movement Fatah haba keren cekilat pathai kubor ha Albire ha Central West Bank ha kasing palai ulai thu baka Qatar kala mikmat ban penkut no ya ka jing sosat bat ka jing jenjar jong kinong Palestine bat ula ongru baka jing sangya asiat kan penkut ru ya ka jing kenturput bat ka jing thambor kari Ukraine kala laban yok kurub bat penyai hadu prapu arteli jaka sa pajba ha Kursk region kabenta sepni jong kari Russia layatu u Alexander Syrskyi ubade u commander in chief jong sipai kari Ukraine nado balas dang ka jing hertma hagi benta jong ka Kursk ki sipai Ukraine kila laban tur hadu laipusan kilometer syapo upul usam jong kari Russia bat yok kini ru palat siajar sispa sanpo square kilometer upul usam jong kari Russia hadu menta ki sipai kari Ukraine kila yok kini ru wat ya kanong ba zutsa ha Kursk region lakam u president ke Ukraine u Volodymyr Zelensky hado live khendai ngot ki kertong kinsa aireng ha ka election president jong kari Sri Lanka kaban salong ha ka arpui tarik unailur arajar arpsau kadgum ka jingya thu jong u election commissioner u RM Ratnayake kidon hado sau pongot ki kertong ban aireng ha ka ni ke election bakentup na ki sengsain partai bat ki kertong shimet ki bala thep kerteng henrei tang live khendai ngot ki bala syajiet ban yakun ya ka election itu gilong kimat kublai